khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kaba ïadei bad ka jingshah kynnoh Aitaro ka Nijanduh Phawa, ka dei halor ka jingïoh pang ki hynriew ngut ki khynnah, bad lai ngut na kitei ki khynnah ki wan phet bieit sha ka ïing ka jong ka. Kane ka la jia naduh ka 14 tarik u bnai Jymmang, haba kine ki khynnah kiba ïoh pang ki la wan phet bieit sha ïing jong ka, ki la kren ba ma ki ki dei ki taro jong ka Nijanduh Phawa. Kine ki lai ngut ki khynnah ki la ïathuh ba mynshuwa ki la ri ïa kata ka taro ha ïing, hynrei mynta pat ki la pynshong ïa ka ha trai uwei u dieng uba don hadien ka ïing jong ka Nijanduh Phawa. Hadien kine ki jingjia ïa kitei ki khynnah, ka la poi ka khubor sha ka Dorbar Shnong, bad na ka liang ka Dorbar Shnong ka la khot ïa ka Nijanduh Phawa ha ka 19 tarik u bnai Ïaïong, bad ki la tohkit ïa ka. Hynrei na ka liang ka Nijanduh Phawa ka la len bad ka la maham kylla ban ai case ïa ki nongïalam shnong. Hadien kata pat ka la pan dorbar biang, bad ka Dorbar Shnong ka la khot dorbar ha ka 9 tarik u bnai Jymmang, bad ha kane ka dorbar ka la kular ban pyndep ïa ka niam ka rukom da ka knia ka khriam, bad lada kitei ki khynnah ba kem pang kim koit satia, ka kloi ban mih hi da ka mon lade napoh ka shnong ka thaw. Na ka liang ki nongïalam shnong ruh ki la maham ïa ki para nongshong shnong ba kim dei ban thaw kano kano ka jingkulmar lane ban pynpait ïa ka ïing ka sem ka jong ka. Ha ka 12 tarik la pyndep ïa ka niam ka rukom katkum ba la kular. Wat hadien ba la pyndep ïa ka knia ka khriam, kitei ki khynnah hynriew ngut kim shym la koit satia na ka jingpang jong ki. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynpait pynpra ka ïit jingkhang jong ka ïing ka Nijanduh Phawa, ha ka 15 tarik une u bnai, la wan hiar ki nongïalam ka kur Phawa, ba dei ha kane ka por ba kawei na kitei ki khynnah ba kem pang, kaba kyrteng ka Rikhuid Suchiang, ka la khie pang biang, bad ka la leit mareh biang khlem tip briew sha ïing jong ka, ha ryngkat ka jingïabud u paidbah nadien. Na ka liang ki nongïalam kur Phawa bad ki nongïalam shnong, ki la ïashong jingïalang ban ïakren bad ban ïapynbeit halor kane. Na ka liang ka kur Phawa bad ki nongïalam shnong Saba, ki la rai lang ba ka Nijanduh Phawa ka dei ban mih na ka shnong da ka mon sngewbha, khnang ban lait na ka jinghuri hura ne kino kino ki jingmynsaw mynsnam, bad ynda ka la dep ban pynkhuid ïa ka niam ka rukom ka jong ka, kaba ïadei bad ka taro, yn sa shah biang ïa ka ba kan wan sha shnong. Shuh shuh na ka liang ka Dorbar Shnong ruh ka la buh ïa ka jingmaham ïa ki nongshong shnong ba kim bit ban leh ïa kino kino ki kam sniew pyrshah ïa ka ïing ka sem jong ka Nijanduh Phawa. Hynrei ha kajuh ka sngi kata ha ka 15 tarik une u bnai, ka ïing jong ka ka la shah thang, bad na ka liang ki nongïalam ki la ïoh jingtip ïa kane ha ka 16 tarik, bad ka bor shnong ka la leit ban jurup ïa katei ka jingjia, bad ki la lap ruh ba ka ïing jong ka Nijanduh ka la shah thang shisha. Na ka liang ka shnong ki la kylli tohkit ban lap ïa ki nongleh ïa katei ka kam, hynrei kim lap satia ïano ïano ba don kti, bad ki pynpaw ïa ka jinglyngngoh kaba khraw, namar ha ka 16 tarik ka Kong Nijanduh Phawa bad u lok jong ka, u Nicholas Nartiang, ki la leit ujor sha ki pulit ha Nartiang, bad ka la mih ruh sha ki lad pathai khubor. Ha ka 17 tarik une u bnai na ka liang ka bor shnong ka la shong jingïalang biang, bad ha kane ka jingïalang ka dorbar ka la rai ban ai ïa kane ka jingpynshai paidbah. Kane ka long katkum ka jingpynshai na u Waheh Shnong u Bah Andreas Suchiang bad u Secretary Shnong u Bah Iwan Miki Lathong. Nga kai ka kor pu ba, wala tymmen le, nga u kha kai, nga u ba kai, ngam jok em ko kai kani. Hadien man da heh da katu jait bru. Da pdiang ka, ka da ksoi. Ko pynchitom ïa ki bru, ko pynjynjar ïa ki bru, ïa ki shnong thaw. Ngam kwah ka, kai kani jait bru. Ngam kwah u em lang ki kor ki kmai wa katu jait bru. Da ïoh ka shnong ka thaw, ïoh baroh hi i ki kor ki kmai da ïoh phi baroh. Sa duk si bi hi hi nei broi na. Te kam kate hi ka jait bru nga le da ïoh ki khon ka shnong ka thaw ïoh da jia. Ha ka khon ka nat ka yong nga. Liwan ko ha yong kate ka tru ko wa da ri ïa kane ka taro ka ksoi. Te nga wa kam em jinghyndai nga ïa ki lok ki jor ki khon ka shnong ka thaw nga mo hoi dau o. Tang kat nei pitiet baroh. Ki lok ki jor sa ka thoh ka da mani ka kor Phawa dun taw le kate ka tru kate wa ri taro. Te em ïoh sa te ki khon ka shnong ka thaw le em hoi ei ei. Lada ong wam te tang ko om ko wa em hoi ïa di le kat nu sñiaw cha burom ka jingkhusnam dokot dokot ha ko dok ki lok ki jor te. Nga la tip hi ruh klam ka khon le ko jai ni bynta liwan ko ha yung yong ka. Kate nang len pynban ko. Tang kate le ha yong ki ba ïa phet ki lok ki jor len ma blen. Tang ka sakhi nga tip ra ka. Tang ka sakhi kini ki lok ki jor wat hi wa da yor sena. U liwan ki khon ka chnong ka thaw ha yung yong ka. Te man da khai ki kam tu khai, man da ring ki phet ki shong ka bait. Te i ki kur Rongphawa leh jan em ruh rangip i, dei pait hi i. Ïoh sa hor u dom i, ïa klam. Ki chnong leh da ïoh ba hi ki, waroh hi ki chnong. U da man kamni. Ïoh sa hi i liang kur. Mhoi leh u kwit i ka, kam katu ka jait bru. I boi man da kit i ka, kam ong hi. Em uwi u to la pok kur han ba ïa ji waroh mo. Te i kam liang kur leh da ïing ba i ong ne kam i katu ka jait bru te kit i ka. Ni bha la da kit i ka te mut che i leh pio da lait i. Te kata kite ka beh chnong leh ei lad ba hi ki chnong ka thaw i ka. La ki dei ar bnai pura. Wa da ong i, wa da ong i ki chnong mut. To ei lad bi i pha mut. Lada dang ïe pha ka u noh pathan sambha. Te lym ïe pha ka te u leh kamno. Te i pyrkhat wan in. Hadien ha kiti ar bnai. Dei bun sien ïa lang ki ha ïu yong ka. Da ki leh saw sien jan ngam te. Te mut dei wa dep noh skit ki chnong ka, tang u lai ki, ïa lai ïa klam ki yong ka leh mlai de ki chrai. Te bi ïoh kan bu em hynnoh ki chnong i thaw man da khut da paiñ ki ba heh chnong, ki da khot chnong da mut da kloi ki lai klam hitai. Han ba ïa ha tu ka mit Mon tarik, rai tarik te mit sing blai jan. 15 tarik. Hapyrdi dep ki ïa tymbai pesut, u kiti ki waheh kur lyneng. Wat u kini ki chnong ki thaw, u waheh chnong. Hadien leh te mih kite ka thang yung. Te pynpaw ko i ki chnong dei wa sñiawsih. I ki chnong i thaw ym ïoh u ïoh. Em ruh ïoh u ïoh la pok chnong saba u te nong thang yung na. Sa ka jingpharep e i da thang yung ki i. Kam te kam ni na mut wi pyrtuit leh jan bo da. Em hi wa thoh ka leh. Te i leh kur mut u ong ba ïoh. U klam ra leh ïe ra re. Te i kam i tu ka bru hi te mut. Sñiaw o dei ma dei wa ngait ki. Kini ki chibha chiliang. Nga sñiaw bang re u ïa suk kti lang ki wa ka. Lane u ïa main ki ka, maya ki ka, kam ktu ka jait bru. Wa to. Ei si ku i. Ki wa nang khin nang sbai le katu. Kam ni u man ko. Lem no ir ka mut. I ki nang khin nang sbai le siap i. Cha i ha ka noh bai. Ha ka chnong ka thaw. Dap da ki sñiawsih ïa nga kam semen semen. Paw ka FIR. Wat shu ka ar le paw shu chirup chiang thanbor shu chiang kyrpad lamare. Ne ïa ka daw wa paw tu FIR dai. Katkam ka jingpharep yong ka tadu. Yong ka Lad Nartiang. Ong sa beh chnong i. Na liang i kam ka chnong. Chem hi u beh, u heh chnong hi u beh. Pai ba. Chem re, chem re. Ka jingsa pharep yong ka. Katu 15 tarik em ka meeting. Ha yong ka tadu. Ka tadu em ka ra yut ko. Wa ki kñi yong ka. Wat. Kus ka trikur yong stral budi yong ka wa wan ha tu ka por. I na liang kam ki khon yong chnong ka thaw. Sñiaw ba phi jan. Da ïa leh i kudung kudup. Ong ïa ham pynjot ham pynpra. Ïa cha hok bait bait ba. Em hok re ïa leh. Ha katu ka miet 15 tarik yut ko. Thang ki yung ko boi leh se ka wa thang ki bat ko chi khon yong ka chnong. Na liang nga dap sñiawsih yong nga kam phi khon yong ka chnong ka thaw waroh. Kam ki nongkitkam chnong. Hoi mo leh kulmar kam ni dap ku leh pharep ko sa ei. Hore, hore, hore. Dap ka jingsñiawsih. Pynpaw ka khubor pynmih ka YouTube. Katno dap ka jingsñiawsih. Ïa nga kam semen semen ki khon yong chnong thaw leh waroh sñiawsih pynong. Tymhu pharep kulmar ïa ki khon yong chnong ka thaw kam to. Nga ne sngewkmen o chibun ba. To ne la sai ka tu khubor. Ei kulmar ka tadu. Ei kulmar ka khubor khlem da to ki aiñ da kin don. Ta sngewkmen la chibun wa ka ngok dorbar chnong. Ong u hap lum na dorbar chnong. Hoi ro. Sa leh beiñ i khon i chnong ka thaw kam te. Te ïa sa. Te kat te pitiet nga kulam o tang wa na liang ka aiñ sorkar leh te kam mho hem ka ha kti yong ka. Sai noh ni khubor waroh man ki chnong mo chong suk chong saiñ. Kat ku khai ki khynnah phet ki shong ka bai. Tang halor te kam ka chnong ka thaw kam i ki waheh ku pynlai ka chnong ka thaw. I hukum i ïa ki chnong shong chnong. Ka wa pait la man ka du man la hoi ruh pynjot pynpra ïa ïung ïa sem. Hoi ruh pynsih phi ïa ki khon ki kti yong ka wat ïa ka bei u pa. En lai ka kam en ïa ka lam i de wa jai jai de um em kata ka sih ka roi. Te mut mynne ka liang yong chnong ka thaw ngait bait ko. Sa hukum bait ko ïa u sneng kyntu ki waheh ki wa pynlai ïa ka chnong ka thaw. Hadien ar bnai te ïa chem biang wa kini ki waheh kur ki yong ki wa ki khynnah ki wa ring ki jot da phet bad chitai wat wa ki waheh kini ki yong ki da ïoh ki ïoh da ïoh ki klam wa kata ka khynnah ko ki jot bad wa kata ko ong ko nga ka taro yong ka duh leh ha khmat yong ki waheh kini ki yong ki da pyrshah klam ko. Te ni te daw hei por wi wan ki meeting ki waheh ki i kam ki waheh yong ka chnong. I die klam ba i ka waheh ki ong i ki kamnu leh bai te ïoh da ki khmat ki yong phi. Te to ni pyrkhat lang i wa phi ki waheh wa i ki chnong i thaw wa kam ïa kani ka jait kamnu leh i ka ïoh u wiar kani ka kjut hapoh kani ka chnong ka thaw i ka leh nang tip ka lad. To sngewbha leh noh ka pha leh shong lang shong bi sru i hini. Um hoi u em ka kani psan paka. To sngewbha leh noh ka sa jngai te wan biang hini ïa shong lang shong bi i chirup. Te nga ni ti daw nga u sngewsih ka jik wa mih kani ka khubor ka wa em hitai wa shah dat mo shah thang ïa ïung. Te mih ka khubor wa shah pharep ha ki nongshong chnong ha ki khon ki chnong ki thaw yong i. Te liang yong i mut la wai khon yong chnong thaw. La ki ar bnai pura u da jia la wai chnong i khon yong chnong thaw. Um hoi u pynsih shi yung shi sem. Lane um hoi u bom choh u dat ïa ka bru. Te dei lai ar bnai pura dei kata ka luti. Te um em skit u jia ïa kata ka yung ka sem lane wat ïa ka. Te kata kam te sngewsih u ong ni por wa Mynnin mar shu ïoh i khubor, ruh ïoh i FIR wa Sanbor Suchiang, u Domei Timung wa Chirup Suchiang wa u Kyrpad Lamare. Te ha jingïatoh wa ni FIR, ini liang yong i u heh, da lai tohkit bha i ki, da ym chem skit i, ong ki em u leh i kane ka kam. Hynrei ni liang yong i, ha katu ka 15 tarik da wan ki waheh kur yong ka wa ki chnong ki thaw hi, da ïa pynbait pynsut ki hi te, da ïa klam i wa ïa kane ka kam, wat ki waheh kur yong ka leh da ong ki ham mih noh pynmyntu. Te man u wiar ani kjut mut wan shong sah biang ha kane ka chnong thaw yong i. Ïa kata toh ka jingong yong i, ni liang yong i, u pait u sli ïa ka chnong thaw. Wa chem jingeh se ïa pyrkhat. Madur bi ha chwa wa kem kjut kite khynnah hapoh ka jingdum katto katne taïew. Ki pli ki wa kem kjut da lut ka spah ka phaw wa ïa phet ïa phar. Thoh dawai da pon wym chem kata ka jingbha. Wym chem kata ka jingsuk. Hadien neite katto katne por ïa ki bnai tene da dep khana ki nongkhana. La ar tylli ki bnai. Hadien neite te mut kam kata ka blai ong ko nga toh u ïong phawa. Te man kylli kita ki nongkylli. Pha toh u ïong phawa hon pa ïa hei nu ïung chong sah ba. Te ong ko ha ïong ka jan duh. Te man da ïoh jingtip lei te wa toh ha ïong ka jan duh. Kata ko kjut leh kata ka blai ka da ïa ko ha ïong ka jan duh. Tang wa hei te por man da poi ha ïung sem ïong ka. Tang chi kyntien wym jubab ko. Lane wym em ka ngok ka dem. Halor wa da em kata ka blai ka ïong ka. Te mut hadien neite manda rah sha ka dorbar, ïa klam ite. Smai sang ko ha khmat ka dorbar, ong ko ngam dem leh. Len ko mo dem mo paidbah. Kate te ka nongrim. Hadien manda ïa bud trei, ka leh da bud ko. Pynban sa kite ko kjut, ar ngut le ngut na wat, wa ïa hai te ïung yong ka bait. Nang hai te ta ong ko em bait ne. Ma ïap nang ho dep u ïap ta khana ko. Kani to ko chem jingeh. Ngi te dam da ka dorbar chnong i da pynlang iwa ka Nijan Duh. Manda dep pynlang lei te mut sngewthuh i ka ïa ka Nijan Duh te mut ong pait lehse boi phari paka te mut sngewbha pynlang ka. Mut nin mi ki jingmaham i na chapoh press media khamtam chapoh i tiew pynlong i ki chnong. Pynsngewsih ki i ki chnong. Te te dam mut kwah pynchia paidbah, kane ka Nijan Duh ka jingpyrshah yong ka ïa i ka chnong, man ka liang ka chnong em i leh ïa ïa. Te kajak ka liang ka chia na ka liang yong i, wa to wa ha katu ka 14 tarik leh, mut da phah ïa ka, man dorbar biang, da pynchia ïa ka, mut da ong ïa ka lehse, mhoi leh ko ïa ïa po chnong po thaw, te ka kular ka leh mut ong ko. To ïa chah i te mut ïa pyndep ïa ka te ka niam ka rukom ïa pyndep ïa ka. Te la jia dang jia ni khynnah mut i kloi mut di ma sngewbha. Te ha 15 tarik wan da hiar kite ki waheh kur yong Phawa. Da ïa klam i wi i dorbar chnong, nongïalam chnong. Da ïa chong meeting i ha yung yong ka Nijan Duh. Wa da ïa klam da ïa pynbait i leh, te mut kam noh hi por wa da dep pynemkam ka katu ka kñia khrim yong kim em chem sai khynnah. Te ni te daw te mut da ïa klam da ïa sani bha ïa ka wa sin bichar i. Manda bichar ïa ka te mut ka na ka liang yong ka ka yung da kloi ko mih di ma sngewbha. Te na ka liang kur Phawa i da ïa klam pynbait. Te ha ka 15 tarik i miet. Te mut jia kylla kata jingthang yung, jingthang yung, jingsuba ïa ki mut to i dorbar chnong, lane ki nongïalam chnong u thang ïa katu ka yung. Mut halor te kwah pynchia. Ma Andrew Sejak mo nga ko kli bi, ko ma heh chnong u chnong saba. Kani ka jingjia sdang ko na nei ida. Wei wa ka naduh unu bnai sdang wa. Tak na ka jaka ita. 14 tarik bnai wa le sdang jia. Nei ji kaman jia wa nongkong. Wei ya, ko si pa sa wa ong hi kani ka bru wa ni taro na. Nongkong chap da sbah ki khynnah ka wi shuwa. Manda sbah ka te put chi sngi pam khynnah ka. Manda ong te taro ta te wan pynga. Mut kata ka khynnah. Ah, kata khynnah. Te manda dep lei te, te mut por jia ka la mut jia por skor, ha por sperto. Te manda jia ïa ka te, te mut da kit ïa ka sha yung. Manda kit ka sha yung, te mut da chitom ka khynnah. Te kam step te mut te wan biang ka, da khai biang ka. Manda khai ka ta khynnah ko mut to nga ka taro yong Phawa. Te kan mut waroh ïa khynnah wei ok. Ka chnong wei. Kata mut hynriew ngut kata. Katno snem mynta kita ki khynnah? Hapoh hynñiew phra khyndai. Kita ki rtang ki khynnah. Te mut na ka liang, na ka liang yong phi ka chnong, put men jingtip phi. Ïa ite wa kita ki wa tympat, ïa ite wa sa pynpiah ïit kata ka yung, ïa ite wa sa thang yung. Phi men tip phi ïa la. Ina ka liang yong i mem tip ite. Wi liang la da maham ïa ka chnong, hoi u mut u pynsih pynroi sa ka yung sem. Te mut kata wa ong tane wa sngewsih te mut ka jingpyrshah da ne ku poi ka la i. I mut nang i bor mynsiem ïa ka shu shu. Khnang ïa u lait kano kano ka jingthut hapoh chnong. Te ne sngewsih doh te mut wa leh mut kam jingujor i sa Police Nartiang. Te mut kata ka jingsngewsih i te mut i dang leh lai luti sa khmat mut ïoh miet pynbha. Dei mut ïoh jingtip to kata wa sngewsih doh i. To ka jaka ma, waheh chnong. Kini ki khynnah hynriew ngut ha wa kjut ki, kini ki bei ki pa yong kini ki khynnah mo. Wan ujor ïa phi ka dorbar chnong. Ïa jingtip ki. Ïa ma. Jingtip ki. Ïa ma. Sngewbha pynshai i ma, kini khynnah kato 14 tarik ma. Kam da sdang ki ïoh kjut. Kam man jai i shitom kjut kini khynnah kata 14 tarik sdang ki kjut. Wei, da ïa ki shi thaw sumar ma em ma. Kam man jai i wa chem bisa kata 14 tarik. Sigi doktor sa. Wa chem i 14 tarik mo da khai ki hapoh skur. Te man ki shi yung te mo. Ma da kam tu man da khai ko te da klam ko. Man da klam ko te mo kylli ki ka mo pha ka ye. Mo da ong ko to nga to rong khua. Te mo man da em man da e ko kam tu khynnah mo da pat ko. Ma jan sarang la mut da hap ko, la jan sha deiñ sha mo la mut da toh ko. Mut ïa u mar kum khai te mut kynthot ring to. Te man da lai ko te mut da wir ïong bru hi. Te mut da che ïong bru. Hadien u che ïong bru te mut da kit hi ki kam mut sha ïung. Te kam step te mut poi biang ko. Man da poi hi te klam ko mut. La kwah phi nga tip to tarong ko wa pynïaid phi thaw sah thaw dem ïong i. Te man da ïaid ko chem skhiat mut ha ka jan duh ko wa ha ïung ïong ka hi. Te mut sha ki leng sha doktor mem ïaid ki. Sha ki doktor mem ïaid bei ki pa ki. Ïaid hi doktor la mem sha ki kata. Ka da ong pyrshah ka le mut ong ko ha kata ka sngi mut da chem du da wan la byrto le, da isi byrto. Te mut da ong hi ka le mut nga ma e phi da dawai, ma ïoh phi da gari, ma pap ti wait nga miap. Da klam direct ko. Te mut hadien ite te mut man da lai te lai ko, man da wan te da wan ko. Man da wan ko mut stem, man da lai te mut chem group ïoh ka mem ïoh chai ko se. Te por wa khai ko te mut ïoh ha ryndang la dang si ko. Mut semen. Si chu sñiuh la dang wer ko mut semen semen ngan tu. Ite daw te mut. Ko ha kani ka halas ini ha ka center itu mut ka janmiet sngi Blai. Te mut da klam chia ko, to wa da ong ko direct mut. La ong ki subut wa ri ïa kite la mut em hi, wa da klam chia ko to. La snem 2021 ri ki. Te kani te mut. Mut ïa wa klam ite kate ka ni jan duh mo klam. Mut kate ka khynnah wa. Ko khai kjut. Khai kjut ma, ba kate. Man da klam ko ite te mut ka ruto kani ong ko da mem dei ri sumar nga mut da tip ko pyrthai mut dai sarom nga. Te mut na ka ting taro la mut da sngewsih ko mem sumar ki ka mut ka la mut that paidbah ko. Khut ko paidbah ïong shnong ha kata ka center janmiet. Ryngkat ki waheh kur la em ki. Ryngkat ki nongïalam shnong, ryngkat ka shnong pyllun waroh uwi da em lang ki. Te mut ha kata mut da khana hi bad ko markhmat. Man da khana ko hitu te mut da khut ki kite ka duh hawa ryngkat u tu lok ïong ka u em lang ha kata ka sngi. Da ong hi ka le ïa ka mut pha to wa ri nga da noh nga salai da song nga tre dei. Te man da dep ite te mut wan sa kata ka suita hawa hi mut ka mei ïong ka kata la kata ïoh symbai ka. Da ut da nam ko da kata te mut kata la ong pha ka ïa pha ong to nga suita hawa. Te man di klam ki halor kata te ong ko nga lai man da lai mut pat ka khynnah ka mut tu bhang. Man da pat ka khynnah mut kynthot ko mut ïa mar ko mut kynthot ko sa ksih ko kam te. Te man hete ine ka dorbar shnong ong i kyrpad ïa ka suita ka duh le duh pynnoh ong i to sngewbha mut. Ut nam ka dei wa toh rukom wa ka wa man sakhiat mo. Te ut ta nam ki ka te mut supe ka na khleh ka jat mut. Ka kam supe ong phi hap lai supe ka mut wiar. Man da wiar hete khynnah te mut. Ha kata ka sngi te mut kam te.